khot ya u ben rêu sa chênh chót bla ca lam sa ca chênh em u Giêsu la ya. Di Syua begini duai ngan pulih paling jungi ni kapor katok ni gitu kon nak ketien ke jong blai bola ban sim nak kitab kisim ke beningkong kalenong ke bapra katok ni gitu kon kumju nak sam ke arpunyo bat ke profesor katok ni gitu kon bat kumju ru nak sitiu petras ke beningkong kalenong ke baar gitu kon ningkong dok basan kikentien kiboong kumni onda kum tau Solomon ula keren try ula ong bu unsyong hau lo berben sorry naga takut bakanyo tegala don ha dono David ukpa jonga bantai ke yeng ya ke keteng try ublai Israel Ndreu try ula ong hau David ukpa jonga kumba kala don ha dono jome bantai ke yeng ya ke kerteng jonga melale bahakani bakani kala don ha dono jongme kedekot keba arfuar tiu Solomon ula yeng hakmat kedua nutrai hakmat upat ba Israel baro bad ula ra ilaki kiti saneng sebeneng bad ula ong ru atrai ublai ki Israel omdan ublai kumame habeneng sejrong nani haka khando sepo ubas sumar ya jutang bad kejing isnai bad ya laki syakri kibayat hakmat jome daga donut jongki baro ubala sumar bad yau syakri David ukpa jonga ya kata kabamela kular u mela krenru dalaga sentur bad mela pendap dalaga keti kumba ha kani kesngi sudhot kaba arfanyo nrei sisya ublai un syong sa ma haka pertai hakmi kebeneng bad kebeneng jongki beneng kimla ban nyam yami ini yang nilai i kanu iba ngalatai penban tukmi haka jingduai syakri jongme bad haka jingkerpat jongu atrai ublai jonga ban syak skor ya kejing perta bad kejing sawa kebau syakri jongme uduai hakmat jongme hakani kesengi bagi khmat jongme kin pet syak yeng menmiet bad mensengi syak jaka ya kebamela ong ke kerteng jonga kenlong hang ni ban syak skor ya kejing duai bau syakri jongme unduai syakani ke jaka batus ngau ya kejing kerpat syakri jongme bat ki jong ki briu jongme ki Israel habakinya duai shani ke syakani ke jaka to men ngau habeneng ke jaka syongne jongme bat haba mesngau to ma puliru khot ko life new lada jianam sneu hakari lada jia ke jing yap klam lada jia ke bayap yong ke betu uput klun lani uput klam lada nong shun jongki ukerkut yaki hakari ki khdop jongki ya kanu ke jing sitom kanu ke jing pang kanu ke jing duai bat ke jing kerpat ba penlong
da unu brio lani de ki brio jome ki Israel baro ubatip marway ya ki jing stom la ka jong ka donut but ura ya ka kti syakani ka yeng te to sngo mame habneng ka jakashong jome jakashong ne jome but tuma but to le but to ai ho brio baro kat bakum kilanti jong u baro uba ka donut jome utip hey ka donut jong u metem na ba mehikan metip ya ki donut ki khun benriu baro bakin dup septing ya me baro ki sngi bat baki im hakatagari ka bamela ai hakikpa jongi ngan puliru na ka sam ka ba arnyo ka dekat ka saw ya kan ka wei ngala kerpat hau try ya kata ngayawan banganyo syong ka yung try baro ki sngi kerta jonga ya kaban kami ya kajing itu nat utrai bat ban yakli haka temple jong u kumjuru na ka sam ka frapsau ka dekat ka basau sup kita ki basyong ka yeng jome kindang yero su yame bat kumjuru na ka sitiu petros ka beningkong na ka baar ka dekat ka beningkong du ka basan namar kata bala ino ya kajing pensnio baro bat kajing syukur baro bat kijing le arsap bat kijing bisni bat kijing akran sniu baro kum ki khnlong badangkha tuphin kwa her ya ka basngur ka dut ka badaiman sim khnang ba phinyo san daka sikajing penim lada filamat bu trai ulong basbun hau ba ba fiawan kum hau mau ba im yau bala kentai no sisa de kibriu nri yau bala jit o blai bat uba kodor ya phiru kum ki mau ba im la tei ban long ka yeng ba kenjaman sim ka jinglong ding do ba khui ban kenya yi ki jing kenya ba kenjaman sim ya ki ba priang hun hau blai dau Jesus Christ to blai un kerku ya ka ba pulina ka ktien ka ba khui jung tongin yutwai ko kpa jungi ba beneng ni dap da jing aingu yemi atrai nagamenta ka ni kasni ka babha ka ba memela ai ngi ko mu pat lang u jome nadu menhem stem ni aingu yemi atrai ba kumba ka balang kala angnut bat kumba kala pentip ru syaka presbytery bat kumba ka presbytery ru kala penbet ya ka ni kasni banyo ban penkentang ya ka ni ka yeng mani ka yeng ka ba me mela kerkhu ingi ko mu pat lang u jome hang ne ka balang halum sian bangila yo atrai da ki jing isnai ki jome ban tei ka ni ka yeng mani nadu kitai ki snam ki balalen hadian ba mela ibet bangin long ka balang hang ni ka jaka kan ran haba ka balang kami kala ai bangin long ka balang ka pura ni aingo eme atrai namar ki jing dan rekat ki jome lemba ki snam ki balalet baro bat ki jing yalam ki jome ki jing kershan job bor ki jome yangi ko mu pat lang u jome nado ki nong serai ki dekat komiti balang ki dekat jong ka balang baro i wei pi wei ki long kemi ki long kapa hoi adu ki samla bat ki heb ki berin bah ki jing yalam ki jome bat ki jing kershan bor ki jome try nilala bani beteng bantai ka ni ka yemani hadu menginayo ban pendap ya ka badha ka ni ka sngi atrai banginyo ban jam sauni umma jam ban penkentang ya ka kenran dagi rangba jong ka presbytery ki bame mala pha kenran i pastor ban i teman besan ki bala wan khnang nagamenta ka ni ka kam ka bekentang kenran ni aingo eme nagamenta ki ai baro ki bangila yo ban pendap ka ni ka sngi ka ni ka step bada try to kerkhu ya ki bala pendap baro bakani ka yeng ya ka bame atrai daga sangti badan bor jome mela isnai ban pen kentang ya ka kan rat bagi syakri ke jome kan dalong sisa ka yeng haka ba kumbangi puli na ka ktien jome ka yeng haka ba kum ki riunget atrai ngin mat ya ki jingkar khu ki jome kan ran lemba ki sngi bat ki por ki banwan kan ran ngin mat ya ki jing jathan habang iwan na ki jing bon kam ki jongi na ki jing khia ki kam ki jam bat ki wei ki jing kit ki jongi
hang ni ngin yo ye ka jing ja that bat ka jing pen thamai ka jong me trai kumba mela kerkhu haki por ki bala le kum ju kan ran ngin wan hang ni trai habangi kit ye jing kit ki ba khia ki man sem ki jongi namar ki pop ki jongi namar ki lat ki jongi kan ran hang ni trai ngin yo ye ka jing pen thamai ngin yo mat ye ka jing isnai ki jong me ye ka jing mahap ki pop ki jongi kan ran bada trai habangi wan ru bat ki jing don kam ki ba bon na trai ki bangi kum ka balang ni don na ka por si ka por kan ran sisa na ka benta ki jing pendap ye ki kam ki ba khrau ki ba metmu kan ran sisa khlam ka jing yo ban wan na ka yeng ka jong me bangin yo ban sa skor ka ktien ka ba khu jong me ka ktien nang ba ki sakri ki jong me ki ba memen sa kran na trai na ka por si ka por ka ban long ka jing ai bor ai man semingi ka jing pen thamai ngi bangin yo ye ka jing pen ko bor ka jong man sem jong me trai khnang bangin yo ban pendap ikita ki kam ki ba me bo halo jong ye trai lakum ka balang barok ka we lakum simat ki de khot jong ka balang ru ha ka benta ka ba fer ka ba mena bo ngi kan ran sisa trai ngi wan ru na ka por si ka por bangin yo ban doi ban khot ka pat ye ka teng ka ba khot ka jong me trai ku mu pat lang u jong me kan ran na ka benta ka balang hi barok ka we na ka benta ka imlak sa lang ha ka bangi don trai dei hang ni bangi yo ban pen sngo ye ki jing kerpat ki jing ut ki jong hi kan ran bada trai tu ta kerkhu kan ran bakini ki jing wan ki jong hi sa ka yeng ka jong me trai ki da long ki ba sei so kan ran hoi ni wan hang ni kam ta ma trai ban mani ye me kalong ka jaka ka ba ko mu pait lang u jong me ngiyo ban mani ye me u bleu ba em namar ka dei ka yeng mani ha ka bangi atrai ngiyo ban mani ban pendam ye la de po ki slajat ki ba khut ka jong me trai ban ai ka burom se me ka jingo ye me u bleu ba la thau ye ngi u bleu ba la kerkhu ye ngi u ba la pen em ye ngi ban long ki khon ki jong me ki ba me mala siuspa da ka jing ai ba ka ba hau trai ba nong pen em jing yu Jesus Christ ni wan ru trai hang ni bangin yo ban yaro ye ka teng ka jong me leng ba ki jing ruai ki jong i leng ba ki jing yaro ki jong i ki dor ki ba pher kan ran sisa trai ka ban pen thamai ru ye ka jing dei ka jong i bat me bangin ye kan mau ba me long blei jong i u blei ba bam jikut u blei ba tang ma me hi u blei ku pa blei khut ba du blei man sia ma khut ba ngilong ka mangilong atrai namar jong me atrai bangi im ni penhiar man sem ha me kan ran halak sngi kan ran to is nei kan ran namar kata to ker khu atrai ye ka jing pendan kam jongi ye ka ne ka yeng mani ka yeng ban shakri ban mani ye me kan ran haki sngi ki por ki ban wan kum ka balang kan ran bakan da long sisa ka jing ker khu ye pai lang u jong me kan long ka jing sakhiru ye ki we pat ki mar paraman sim ki badang wan ban tip bat ban itu ye me u bleu ba em kan ran bangin yo ro ka bor naga benta ki kam ki jam jongi ki bangi ngi trei pat ha bangi mi nang ni seka seki jaka ki bangi sa seki jaka trei ki jongi kan ran bangin ra atrai ya ka buram ka jome ha pedang kita ki ba me be bo yangi bangin trei bangin kita bangin syong bangin sa naga we ka por seka we pat atrai trai ka ni ka porong ida kat pat ya me to isnai ban kerkhu yai pastor u shakri u jong me kan ran ban sasami ka keten ka bakhui ka jong me lengba ka ni ka por kan ran to pen ku bor to pen sla ilo shakri baya ka khubor ka ila pen khre da ka jing ilo mong man se mu jong me kan ran bai nyo ban sama preng jongi bukan long atroy ka jing ai boringi ka jing yarap yangi bangin sotho ju kan ran ya ka dor jong ka ni ka yeng ka pamela ai ngi ka yeng bangin shakriya me ka yeng ru na ka bangi yo ban mi ban shakriya try haki wepat ki jaka tar sitar kan ran try tut kur khui ki ek baro ki bang nang yo nam ba ni ka jing sang hi na bangi pani kini haka kerteng ka badan bortam ka jong try bot nong panem be jungi u Jesus Christ amen.
Kita nginyo ya kejing perbena nagaliang kapalan. Adian kita ngin lo bigi ahingo. Syuaban ayah kejing perbena. Sashi senpat kum kabalang ngemla kham dapan pau kejing sungongu ya kirangba mula penbait ya keselong rilung presbytery katai Reverend Badondor Lengdo bad iteman besan IL Litan kibla pendap ya kene kakam hakawan penkentang ya kene ka yeng mani ka yeng kabang yo man syakri yang blai kublai sibun pastor bat iteman besan ya ka jingla kloi jong phi ya ka bandan rangkat lemat ni lengba jong kani kasngi kumjuru ya pastor ya ka bangi sayo sngo ya ka khobor ka bin sasam lengba jong kani kapor ni don ka jingai ka baskam wa blai ndan rangkat lemi pastor maka khobor ya ka bangin sayo sngo kalong ka jingkar khu na ka banta jong ilang baro kum ka balang ngim doni ai kalong tang ka jing khublai phi bara angut kibla wan hagani ka por te kum ka dak jong ka jing sngo na kalyang jongi kum ka balang ngidon khandiat ijing ai na kalyang jongi ya ka bang kerpat hagani ka por ya iteman besan diki kharchandi isong bahaban wan hangni banginyo ban ai ya kini kijing ai ya ka bangilapan kre nakaliang jong ka balang tikat ba nindang ai ya kini kijing ai makarpat angi kum ki dukhat jong ka balang isong wa bani yang lang hakani ka por dengan karpat iraben bilang do subaban sim ini jing ai teman besan IL Litan. To sobani syong. Kini kilong ki jing panpana. Onom don jesang gantai, but jesang jong ka Senior Christian Endeavor Society manta ka singi. Haka jasang Hindi service hapun thon kra la shibet haka po saubuji inongkren inlong i Mrs. Iba Fira Skemlon jasang dong haka po sanchiten haka dong lum siap lingi jasang galong hiye ji teman besan HW Tham inongkren inlong i Reverend P Maulong haka dong lum siap pedeng jasang galong hiye ji Master Mau shan lang el lengkoi, but nongkren ilong teman masan LA Dakar. Hagadong lum siap semi, kerja senggalong yang jikong Rialda el Penlang, but nongkren ilong teman masan LS Nongsi. Hagamit balang kata kasitarik jong penai Februari. Minus ngau ya ka subject ka ong ujisu udwai dakabas ngongo. Lah pensiong nongrim. Naga gospel jong Yohanes kalanang ka khatway ka khot ka southway la pankha na ka team ka jingdawai uji sukres ban pulis dang ba duai ilong imis daphila risa jerwa ai nongkran ka subject ilong master ke taryang ka Bible study jong ka balang kalong kumba julong hangni hayeng mani haka singi thok dieng haka por nyu baji haka jaseng duai me si sejan kata ka sautoring ban pulis dang ba duai ilong imis winet sawian pat inong duai dien long imises kisi dores nong shli inong yethu khana haka ni ka singi trai ban wan kata santarik ilong teman basan Dr. Ai Lengwa ki jingai ngu ki bangilalum haka arpu artarik kilong
Dengan kerpat itu pesan beliau melonjong malang molen dep subabat penkentang ini cayu. Inya dua. Kaburom berkejenguk ni ai seme au belai berukpa jongi ubah peneng. Ubah isnei banwan ya keban kmi ya kisyakri ke jong me ibadon hala ke jong kabalang. Ban kerku ya kikam kikci jeng cerai jong ka. Pawai kerempai jeng jong kabalang kabadon han halum siam. Da kemensi mujung suman ke yo ban pendep ya kan gajing kabakentang. Bad hakan ke sengi kabar kendai jong nu benai ubanengkong jong kesnem arhajar arpulai. Kila yo ban penkentang ya kan ni kejing kajong me. Dagi syakri kejong me ya ke presbiteri kelayok ban pha di postor bi langdo bad itemen san di alam litang itu wai me ubelai hadien mi kelayok ban pendep ya kan ke jing pen kentang ya kan ke jing mana syakri kejong me kidang don kam ya ke kecin kejong me lembau syakri ujong me ngiduai me ubelaikum ba melaju pasyau bat keren halu jong syakri to keren hakan kapor ko kan rat baka kecin ko jemekan yo jaka hakawai pakawai ke mensim kenang bangin mi nang ne kan penlong ka jing bam ya ka jing im ko jongi ngiduai ro hakan kapor hakabangin sayok sengawi kan kekecin ke jong me niwara rui ni jing ai syaka kam ke jong me miyu iko kan ada ke jong hikmat ilong jing ai ibarit na ke jing kerku ke bakat saitam ke jong me iben pai persyeme ko kan rat wala ilong ibarit kat no ru ngikirpad ya ke jing isnai ke jong me ya ke isnai ban kerku ne pen kentang ya gini jing ai bahakan kono kekejaka bakabalangkan pentraikam kan long ko kanat nak mendaban pendan burom ya kekerteng gajong meh kan mau ya kejong kabalang nung bagi singi berkipor barok ke badangsa maka nang lakban yai rengkat bagajing alam gajong meh sim ko kanat ya kan kepor ni aite hakikti gajong meh pediang ru ya gajing gerpat badam mapat ya kiduna ke babun ke bemisyam Naba kekerteng kejong terai bat unung penim jungi uji sukris. Ingu idam bat ngipan. Amin. Kum shibentana kajing penkentang kejongi ya kena kayeng kejong blay. Restri kelapan bedu bay reverend bilang do bilong longelam jong kena kekenon hal bapen ketayeng mede bin ai ke kubo jong kejing selok naga ketien kejong blay. Padi ngai skem ba sasisin lang ba ke kubo jong syakri jong blay. Karena pentemai poringi agi jik syakri jongi engkong ya kena kepalang pada nyelang paro. Syawing dak semua ya ka kubor leng mai pastor bilang do. Inyarwai ke jingrawai ke pa aspa arpuar bat aspa arpuwei. Ablay bakrau pen bhaga kam seka bakut pertai alam tu tingsan no
Shalom Sator dan nang peni yala gebor supaya yang lang baro aspa arpuar bat aspa arpuwe. Ableba crow in Pakakam Shaka Bagut Berte Alam Toteng Shano Shalom Shator Danang beni yala kabor Ka Babylon kan kenyote kan kelonro badan mame Commission syakat boneng kaseyankan long klik keleng. Sa sisien pat ngisno ban aingo yu blei ya ka jing pilat ka jong u yang i kum ki khun ka jong u namar ha ka yeng ka jong blei don jing tengen don jing pen shat bor ha ka met bat ka men siem ka jong i te sa sisien pat na ka liang jonga bat itamasan i elitan ni ai khu blei ya pi sa sisien pat kabalang pesbetian lum siap hagajing sisha ka program ga jonging iladep mene ga basip ho siteng ndai ka de gajing sebun men siem ga jong pi kom kabalang kawa pi ai benta bayang i sa sisien pat bai tumasan i elitan in yalam mi gajing sekuri bat manga ka kapor ngan sam ya ka ktien ga jong blei tingi aingo yo blei bau blei ulakar ku ya ka balang presbyterian hang ne rom siap yo ya ka site ka internet bah yo ya ka dur ka bahabrio bat ka internet chong ka yeng mani ngin duai ru yo blei ba ka ne ka yeng mani ka jong pi rengkat bat pi baro ki dekot pendong kum kita ki seti ke bastan ki ba habau nonglet kurim unwan ki khulpi ke jongpi kin long ki ba dap da ki nyang syarak dani da ka jingdon ka jong men sim bakhud jong blei itemasan ielitan ide itemasan jong ka balang presbyterian hamokhar bat manga ngapet ya ki lait ligi balang hapo ka Jiao district ka balang presbyterian lum kshat anong ra ban mon re bat ngidon ru ya ka wei ka lengkhat rei sharum nigrem sapo saisit ka lengkhat rei jong ka balang anong ra bat menta kum basisnem ei ka KGP assembly ru kala jit yang abangan pet ya ka English service sa police bazar menta angkut how much arajar artusau ngadang sudep bandu ru email menta dang kumbah nyo benai hadin jong i ngaladai ru tang artiyo ngaladai ban pendap ya ka major operation akan riu 3 Julai and riu 3 Julai i papa idap khat prasnem ya ka jingwan shaw no ka jong trai bad i mei idap artiyo jadi ka por ka ba ba kham tam ban rung hapo operation theater
haba ime idang dap artiyo ring aingu yo blay baleng ba ka jing duai bat ka jing IT lot I Dr. Kenneth ringkat bat ki nurses hang tu ki degi bahieng jonga ki ong niyo I ya ka kti ka jong blay tinga aingu yo blay ba de ka kti ka jong blay ka dang pensa yang akum ni andai yo sila do kunrat ibit syuru le singanum la syu ban pendap ka program do ti namar ka tangis ngo ban aingu yo blay kat bangin ang yo ka met ka bakot ka bakya kat ba blay dang ibit ya ka bangin syakri yo blay tongin ngau thu ya ka jinggentang jong ka yeng ka jong blay haba ni syakri haba ngi mane yu te ha shwa bangin ya syakmat ngalayu I ka ni ka jing ai ngo bha ya nga ba masan litan te haba nga syupet nga I kum ba ka dika shirt nga ong ngala kemen ba ngalayo shirt thamai Nre indalas ngap bha pat ka jing khia nga ngo kum umau tablet te ka long surprise bha yang I bor on tip udai we ti nga ukuan jong au dang khat arsnam siteng na yo jusha yang ban play ukwa ban play ti sibet nga ngets kem on long surprise ru ukuan jong ya ka jing bahas bon ka jong pi ka balang na do ka komiti balang bat pi ka para bangit ba iet paro blay nang kerku pi na kaliang jong bat na kaliang jing tumsan lengkit litan ini doai ni aingo me ablay ya ni ka por ka bokodor Mela thau ya ka long renyang ka jongi ku kunrat papa banginya srim bat me ablay bangilong ki jing thau ki ba kerpang ku blay ba it an ringis ngau thu pat abangi kertiang dien yela ka jong ka jingim keremyang sentur ki batengit ki khmat ku kunrat ki ba syat syukor pat ka dok nut ka bam khut ka jongi tisu ida ringi aingo ya me pakai cingit ke jome kalong ka bakrau ku jisu be ida compare lagi pop jengi kenrat kilong ku musyap harut duriau ada ke cingit ke jome kalong ka mayan ku jisu be ida namar mala IT lau jong kun maniap ban penim ban siu spa engi ki brio ki bajot ki parem ni aingo ya me try jisu be ida Bema ai hangi ye ki balang ku kenrat baba. Ye ka bema seng haloru mau siang kenrat. Baka dujok kenrat kam don board able. Ban penki lani ban sensyar ye ka. Ngamar melong ublay ubaim. Bad ublay kenrat uba sensyar ta kajing it. Trabe it ngida butiru hakani ka klep mat. Nadu kijing ruai, kijing puli nak tin cuma kijing duai. Bat ka kuboru kenrat ka bamlabu. Bat ka bamla airu ilau jong syakri ubar red uba melong kenrat baba. Pendon kam yu kenrat tangku mutendong ubar red Ban syu pensawa ya ka tin ka jome. Sim yang ka por ka bakodor. Ngidam ngipan ngikot kerpat kene barok ta ka jingit. Hakir teng Yesus Kristus. Amen. Ayok ru ban ye syongkai di pastor BC lengdo habis tri yong bapli ha kajing do jong kerta ila kumklet banwan bene ban ngala keli ru ing ong pastor pi simenta na do bapidon ha ka balang ila ong ru ba idon kipor kabi pastor daminat imlat iju pendep ya ka sakramen kajing khoi trai kuble syubo na pastor Ublay nang ai pi kamet ka bakot ka bakhya ka yeng ka sem jong pi. Ka jing don ka jong pi ha ka balang puspel lum si apru kolong ka jing tengen ka jing singan ya ka balang. Nginya poi no ya ka khubor ha ka ni ka por. Ngi angu yo ublay badon lai tli ki mau nong rim. Ki ba pen I bakat jingnet Bat ublay uba mani kuba ngingi mani ulong ublay wa im umau nong rim uba ningkong galong baka don ka singot hapo Bethlehem kabalak ha yau Jesus Christ bat day lingba ka naga jingot ka day lingba ka naga singot balak ha yau kulung Jesus
ban wat yang ngah wajib pi bat halendet jong ka sing oi ka don ka serniu jong ka ding pna bat ka ni ka serniu jong ka ding pna ka pen i ba ka jingwan ka jong Jisu ka long ban pendep ya ka mission ka jong u ban wat yang ngah wajib pi da ka jing it bat ma uhi ulong ka lenti yang ngah wajib pi bangin yo ya kata ka ri ka ba itenat nyali bangin yo ya ka jing im ka pa bam jukot bat ngi angu yo blai bahalan det cho ka ding pna ka don ka wei ka jing tep ka bathli bat ka ta ka jing tep ka bathli ha ka sngi ka balai u Jisu ula mi bat ban peni sia ka perthai baro ba ulong u blai u ba im bat u blai u ba pen kre ya ka yeng shong ne naga benta jonga bat naga benta jong pi ki don ki por ki klep mat habakum unong syarai lek banyak kendu iki para menget ki ba mat iki jing e ki jing le aga jing im ke jong ki ba ki ong pastor dan bor syu banian dan telit syu ban penting ni ki ringi syu ai men siem ban pen kan mau ki ba u Jisu u ba ki kinget udai u blai u ba im namar ba ka jing tep kalong ka bathli the gospel Yohanes ko ngangan salit no ban pen krek ya ka yeng shong ne bat ha ka ba ngangalong piru pila banong para bangai beit habangi perkat ya ka ding pna penyu i ya ka ni ka keti jong ka ding pna sngau tenat apa pi pai penyu i ya ka ni ka keti jong ka ding pna ka ba pen i ya ka keti jong ka jing it kedop ya barok dah kajing it om dan kan nu kanuru kajing nyau ben lani kajing nyau siliang kamat haka lani haka dur jong kajing IT kajong Jesus Christ salor ding pena kalong be kadak jong kajing it kabaka gospel Yohanes like hat riu ka pensisya gilaban ong greatest verse haka ketien jong blai kadikot ka ba krautam haka Bible ka ba Jisu ang na ka ba blai ang na ba blai ula it kata ka perthai kat ba ul IT no yo khon bla khamarwe wa u e ru ba nget ho onom jot shu Henry unyo ya ka jing im ka ba wam jikot ka don ka por pat ka khlip mat kiba bun ki khon ka jong blai la ka long ki ba nget de ki ba nget ni do jingkermen ni knyum ni don hapdeng ka lawe ka badum bat don shibun ki bang yu i ni knyum ni do jingkermen ka we ka long bang yu i baka perthei ka don ka tarajur ka bamlong marangkat no equality don ka tarajur ka ba marangkat ka baar ka perthei kam ai ka hop nani justice kadon kapor kabangi ni nak mensiem kadon kapor ngi knyum kadon kapor kabakum kisam laru ki bawat kam wat jam ngi kuslai ngi nak mensiem bat ki kimi ki paro habangi mat ke jing e bangi pai sikadiang sikaman banyarap ngi dan ba pai kemat ngi nak mensiem ngi ngolong marwe henringi aingu yu blai habangi la pengentang ya kan ni ka yeng ko jong blai ngindwai yu blai ba ublay un pen kok bor yang iginong syarai un pen kok bor digit khot komiti balang bangin duai yo ublay habangi ba ya ka sunduk jong jutang jong ublay ngin ai syapi namarla ordin yang ila pen gentang yang ngidai ban ai syapi ke para bangai lada ka perthai kam ai ya ka equality ya ka jinglom marangkat ngin duai kesyal ne mengi ngin persyang ban ai ya kata ka jinglong ka marangkat kabalak kabar kahop kabalik kandai kabalik kabayong kandai kabayong bat nganget scam bah pedeng kita ke jingkus lai ke jingnok mensim ndai habangi kiu sri jong blai kini i kata ka sengiu jong kading pna kabahang ni don jing it bat om don kanu ka jing nyau silang kamat
langilong ki baduk ne ke ruspa langilong ki bahok ne ke bapap para bangai be it ni ai ngop yo blai ba u blai u bo aga do no janga ban ong balada ka ni ka ding pna ka ai ka ta ka jing it ha ka ni ka spas nem ka ba arpoi kal dei ka por baka balang kan yeng ha ka jaka jong ka ding pna baka balang kan yeng uji sekres ula IT la ka jong ka jing em arsnem arajas nem menshwa ka dei ka por ka ba manga bat mangi kum gi khon jong blai lani kum kinong elam jong balang ban pen i baka ding pna ka dei ka balang ha ka ni ka spas nem ka ba arpoi ini pai lengkot tang saut lagi mat kum kenuksa ke ba pen i ya ka kti ka bayar jong ka jing it ka jong Jesus ta bening tong kalong o Jisu ukudup ye ke bapang o Jisu ukudup ye ke bapang para bangai be it ka judan ka kentian ka bong lada tang ki brio ke ba phong ya ka juti ka ba thar prek kis ngau thu ka no ka pang ka kejat ki briu ki ba kot ki ba khia kinom ngau thu than ya ka jing e jong u briu bat ke briu ka ba pang bon sien ki ba pang ki rit men sim teng teng kwa ban de jesen ru mla mdan bor tang ki briu ki ba mat kis ngau thu ya ka jinen jar jong jing pang darang ipai sik ktien ka jong blai ka gospel Markus ka nang ba si phau ka khot ka ba sau kon riu ngau snei ha ba perkhat yo Bartimeus mau udon ka jing angot bau nyo mat ya kata ka jing pelat dan ka jing benkhia na kti ka jong Jisu ha pedeng jong ka jing mat la uat ya ka kerteng ka jong Jisu ba udwai baru angku Jisu ukon udevet tu isnei nga haga jaka ban syem ya ka ketika mon ka ketiga diang ban beten yo breu patla nyemtip mano baong hande ka Bible ke tu dan ki baong sngap jar haga jaka ban ailem ya keti jong ka jing yarap Henry ka perthei ka ong sngap jar ringi aingu yu blai o Bartimeus udon ka jinget baka jing duai ka jong u ka don kam ban kiu chi ka khet ka jing snei jong blai lani baka jing duai ka jong u ka dei ban poi chi ka skor ka jong Jisu om randin hapdeng jing jing hondre udang yai duai kam jam ban ong ko Jisu u khon u devet tu snei nga bat ka bas ngo it ka long baka don ka jing apher ha ka skor jong aperthei na ka skor ka jong blai ka skor jong aperthei ka ong sap char hande ka skor ka jong Jisu uang ki uang ki semran ki khot ye ushane pat andolawan hajan Jisu uang mekwa bangan le ayu ye me don ki jingkit ka bakhia ka di ka jingpang mekwa ban le ayu ye me ko Bartimeus pat ka bas ngo it ka long bau Jisu bau Bartimeus sum ong ai nga kaspa ai nga kerdan upan spesifik ia ka bau dan kam bodong ko try makwa banyo iman patau Jisu ang pakai jengit jong me kalapan kia ya me nyendwa yo oblay pakai yeng mani ke jong e kalong ka ding pna ka jong try ki ba pang ki yo ka jing it ki yo mat ru ya ka jing pen kia kabar o Jisu unyokor ru ya ki brio ki barit ki barai toy lani ki baduk o Jisu unyokor ru ya ki brio ki barit ki barai toy nani ki brio ki baduk pais ka ktien jong blai ka gospel Markus knom khatar ka khot ka basau fu ar Markus khatar ka khot ka basau fu ar para bangai be it ni ai ngo yo blai Bau Jisu umpai tang sika yeng jong ka Mary sika jong Martha lani sika yeng tang sika yeng jong Nicodemus nri upai ru sika riu kentei sika yeng sika briu ka bam dani e
Kani ka riu kan thei ha padeng ki jing jong ka jing im. Ha ka jing ya lenti ka jong ka don ka por. Ha ba ka jing ka ban ha ka jing im jong ka pelong yang bangin jingai na ublay. Don ka por ngi ong yim don jan man pong. Don ka por ngi ong ka slap than ka beneng. Ngi don shibun ki daw. Ngi dang rit ki khon. Ngi dang rit ki ksiu. Ngi don shibun ki daw ba ki jing ki ap ba ka jing im jong Ringi aingu yo blay bag ni ka riu kan thai ka ba jenjar ka ba duk. Ka sim ya ka senjam ka ba ningkong ka long ka kiu siya ka tempul ang katin jong blay. Ba da padeng ka jingduk rai toy ka ba ka don tang ardam ni. De si ka juk mentang ila manong don tang ar spa tengga ka pala. La da thiet khao shi ka lu kan yak thangan. Ang ka jing it ka jong kai utrai. Wadi tai ardam li ibaka ka don kala di ban ai nak arspa tengka ka di ban ai tang arpu tengka. Mereka jing it ka jongkai utrai ka shlei ka don jongka. Bat ka basngau it ka long. Baka perthe ka bangi ki brio. Wat ngau pastor hak ni ka por pidon ka nu tengka hak pala ngam tip. Ki jing ayu ka ba pidon na ka jing em jing ping haru ngam tip nama ngadi tang brio. Henry ka kubur ka babaha ka long. Bau Jisu uyo ya ka bari ya ka jing jau mat ya ka jing ka bangidon. Dai namar kata u Jisu ang bakadon tek tang ardam li. Tang ardam li ka don. Uang ya ki senran ali sini. Badon shibun ki bano jigen show. Henry kila ai da ka basatam. Kila ai shibun Henry ai da basatam ki kem da ken ma ka wen shipo. Henry kani ka ru ka the ong Jisu. Ba kani te kam do ni ye. Ka don tang ardam li. Henry kan no lut. Ya ki jing don jong ka baro. Bat kham tam ya ka jing im baro par. Ya ka jing im baro par. Ngala ai tilot baro. Isngongo yo blay baka ni kayeng mani hang ni hulum siya. Nadu kibabit kibabiang. Bat ngangit skem bat ka jing ai je ka rikun thairu. Ka jing ya trailang. Bat ka jing duai ka jong piru ilsi ka ba khem da yo than ban ai ri pila duai na kan tayeng mani. Ka taru ka ai jing hun. Ya ublay unong penim jongi u Jisu Kris. U Jisu unyogoro ya ki berit badi ka beduk. Kabenca ka balay. U Jisu open sting ya ka jingkit jong ki baban kya ka jingim. U Jisu open sting ya ka jingkit ki baban kya ka jingim. Ni don la ka jong ka jingkit ka bakya. Ina syupet yang au pastor pin ong ini pastor ini ayu. Bisyong dak kali kajal si ibam ar pliang sau pliang sisngi. Ngre uwe pa uwe buriu. Ka uwe pa uwe ka buriu. Ni dan la ka jong ka jingkit. Nganang kan mau yi pastor arke chonga. Men bangadang long pro pastor. Nyalet haga ka yeng haga ni nong ba shlong ki barus pa ba. Itu ki snem arjal lai. Ngadang shlong pro pastor ngabut i pastor chonga. Ngapet ye kali jong ki sipau tuli. Apet ka yeng somala. Henry nda la syong syua banduai. Ikimi jong kata kayeng ibala temen. Yong pastor, pastor chongai ki yong pastor. Ngam don jing suk ha ka jing em. Ngadon ka jing ban kia ha ka jing em. Akan ditret. Ongkat kan ni ka jing don ka jong ki. Ki don la ka jong ka jing kit. Ha ka jing em. Bada ka yeng ka sem jong ki. Pat ngi aingu yo blay ka gospel Matias ko nang makhatwe ka dekot ka baar pura. Na ingin yo oba kumni ublay. Ubam simong ay nga tang kaspa. Ay nga tang gajing nang gajing stat. Ang riuni ublay ubang nga pan mapi. Uang ru yang iya ni kapor. Kan ono gajing kit ka papidan. Si simet pila kiatan na gajing imjong pi. Uni ublay uang tuan. Hanga pi baro. Kibat hat. Bat ki bakia ka jingkit ngan penjam ebe.
ai ngộ yêu ble hào bằng apa ya ka kitab Rut i ya ka jing long ro ble jo ka Naomi ka Naomi ngayu i ka breu ka ro ble ka baning kong ka long ka di ban ya leng bai ka khlam Petri napot Bethlehem man ri sheri Moab da poi hari Moab ngangit scam kalawat shoi trep ban shong rengkat bulok jong kau Alimelek ayo ileng ka ban rep ban riang kajing suklawan mereka por ke kajing suklawan ukupa ukun rat wan shau no ukupa palong riu kan thei ka ukupa mdon shu don umalon ba usilian ikhon rang ba kelas nang man he ban san o kelas ngan kila yo ru arngut ki persakurim wei la shong khai ka Rut wei la shong khai ka Orpa lawan biang kajing ngan amar ki khon kila he kila don persakurim Nggak klip mat, tabam simboy berkat. Kini baro argut ki khon senang ru ki klat no. Bat kasa satang marwe, bat kini ki persakurem. Pada breng jong kata kajiban kia. Aingu yo blay bakani kalong kami Naomi ketika beriu berblay. Kabam randin na kajinge. Bat ka ong ye kini argot ki pesakurem ko khon kilet phai no sila ki jong ki me pa ki khon ha ka bening kong bara angot ki yam ki ong em nim tre kano ami ka bas khem ye ka jinget apa deng ka jingkit ka bakya ka ong pat sei sien khon kilet no ka Orpa ka do khadu ye la ka jong ka kiau kurem Kapai sila kejong ki kimi pa pat ka i no ru yo blay wa im u blay Jehovah wa im kat ba ka we pat ka pasakurim ka badi ka Rut kapat ka yang scam ka Krisyan bet ila kejong ka kiau kurim pat ka ong gini kintien ba u blay jong pa unong blay jong a pat ki briu jong pa kilong ki briu jong ako no ami baro arngut kini ki persakurim lesi kejingnya pier ke kerta kala belong tang sisnem arsnem ke kerta kilong kumju kejingnya pier kalong baka Orpa ka senjor kejinget ande ka Rut ka donnya ka nongrim ke bakalan bat ke yad si persakurim rengkat baka kiau hadu banda poi biang sapo Bethlehem para bangit biit ni aingu yo blay bat ngi duai ru baka balang ke jongi ka don kam si bun ki Rut kiban penklannya ka balang ka balong ka Naomi ha ka jingat pilgrim ka jongi nawa pengis ngauto baka balang kan kit yangi bangin yo ki hima ka babam cukut ka balong ka beneng ka bapernai nyendua yo blay ha pedeng ki at ki them juga jingim jongi ladangi don ha pedeng juga jingkot jingkia ro ngin syakri yo blay ladangi deru ban mat leng bagi jinge ke jingle ka jingim juru ngis ngoban ong ngin tur ngenam syap ting utrai syaprang ka umbat ka ding ngenom syak bagin kang kano ami ka la banyak cakmat namar ka nang ban berat ya ke jingkit ke bakia hau blay wa ong tuan ha pi baro ki bathaj bat ke bakia ka jingkit ngan penjam fi ka basau bat ka bakhadu kalong bau Jisu uwat ya ki nong pap u Jisu uwat ya ki nong pap kaserngeu jong ding pna ka balang kedan kamru yang ni bangin wat ya ginong pap mangi ginong syarai wat ya ginong pap pi ki para bangit ru lada don ki bahi ngesem don ki paramar janru kedop ya ki dia kecing it ai men sim ya ki betin ya ki bagin wan syakayeng ka jong blai ka gospel Matius kenong ka bakat kendai ke dekat ke beningkong Uni Zacchaeus o bangaktiin jong lay uri chief tax collector brayo jong rangba jong ginong krong kajana brayo beruspa brayo badan kekerdan udan kajing ngorem maka jing imu jongo namar la nyoben ye ukum brayo babamsa udan kajing ngorem hanre la penki ye ka donut ka jongo kalong banyo i kajing babriyo jong Jisu bat ka bas ngoit kalong baulay banwat yo Jisu
Usau tu bolong nong pop mri uat ya Jisu. Uat ya keding pernah. Ukiu si kabalang kabalang kayeng jong blai. Wat junyo ben ya no nuru kibriu kibakiu jong blai uman le wahap uba ur kabriu kabahap bon lele. Ngidi ban ai khup le tada don kibalang persang ban kiu jong ba kedup ya ki da kajing it. Don wei urang ba balang menia iwan. Itai rang ba balang ha ka pastrit kajong i. Yong pitip pastor. Itu khanai pi. Ngadi unong le kruk khalai. Ban ngadi mendi. Ha ka jing buat jong a pastor. Men miet nga ong yili jong kiao mei la syai ngale jeseng. Ndaman step lapangat. Ken mau be kata kentien ban ong mei ngale jeseng yili jong kiao. Shish wang akan biat balik tu men miet akan jing buat ngale jeseng mentala pangat wang kumno mangau buriu basir kei ngan kiu syayang jong blai. Kumno mangau buriu basir kei ngan kiu syayang jong blai wang adon ka jing sorem. Nri namar bangala kulari ikiau. Kum urang ba wang ngaman si ngahaban net. Ong pitip pastor nga syong haka ben ka bakado ni ka bakado tambat nga ri namar mga ngorem nga ngobet jala di mga longnong pop pat ka bapla ka long ko pastor maryami syabara juga yung mani maryawai kedup kilong kume kedup kisamla kedup kinong syarai yo mensiem mga unong pop mentau di dukot jong komiti balang jong balang perspektifan maun rei mene iwan aingo yo ulai kata ka di ka dor jong balang kata ka di ka dor jong ding pena oh habau Sakias udan ka ding dembor umudur bau Jisu udai udan kisenran kat arngut kisenran ki baar di nyau pungut kisenran ki balai di sispa sau pungut sekipat bak sau san hajar Sakias nong imat ngati ubri bapop ujisu unum wad nga kata ka di ka jing evaluate dan ka jing perkhat kajong Sakias kumubriyo. Handai ka donut kajong Jisu kalong. Uiye ya kisau hajar. Ulet hajan jong uding dembor. Banong ko Sakias. Kadaya nga. Bangan sa hakayeng jong me. Kendetret u Sakias. Ya kajing it kajong Jisu. Banwat yunong pop. Kadaya nga bangan sa mit hakayeng jong me. Bat ka basngaw tanat kalong. Ba andau Sakias ulai dap lasley da kajing hikai ba da kajing doai ke jong Jisu uyang jot wang siteng na kajing don jong angan ai ke beduk bala da don kinu ru ki bangala kumbam klop wangan siu sausha ke e ka bainong ka bo Jisu ai ato usu thap met ban ong khuble sibon kajing kala da ka donut ka basisha kajong Sakias ubri bapap Jisu uai ke assurance hakan ke sengi kajing penim kelawan hakayeng kajome salvation melati kena bata kapan siat ngan ayame yailok badi khun jome ngin doa yo blay unyarap ya kapalang persbetrian halum siap ya kapalang ya ka pastrit ka bangangapet lu ya ka balang mokhar ka bitu masan litan liwan bat komju ki balang ki badan ka PCI jong ibat ki we kilu ikan huan balang baka balang kan ai jing kermen jing peniem ya ki beri ka budu jing kermen ka banga sui ya ka jing ong jong we pastor wang ini kin tien ka basngau tunat ba haka tien no we if a person realize and accept that he is a sinner, ready to change, then he or she is marching towards perfection. Lada ubriu bat kebriu, ki ngau thu ba ki dong nong pop, ki persyang ban kala, kataken kalong kelenti, sha ke jingjanai. Ublei unyarap, on ai boringi, baka balang hakan ke spas namar huwe kanyeng nakabantaka jing penim, bat ka sergniu jong gading pena. Ubeliu nyarap nakabenta ka buram jungu. Amen. Ini doai. Ngi aingu ya metrai sa hisin pat.
Sengau bang, sengau tiang ku kenrat bapa. Habangi perkat ia kekerteng ke jomeu nong penim bujung Yesus Kristus. Hamedon jing iit kenrat kamper ngilong ubriu bat kebriu ke bakum no. Hame kenrat don jing iit don jing kular. Pan pensting ia ke jingkit ke jongi. Hame don jing kular kenrat. Kabaman airu angi ia ke pan sengat jong jing embam jikut. Pen kemen ia ke dok nut jongi. Ai ngiru kemen siam jong jingkit jikut jingmut. Bangin berat ia ke jing im ke jongi. Bangin nyokor kenrat ia ke yeng ke bekentang. Kabalong ke caka kabamemeshong. Ipan ngikot kerpat kini baru ada kecenget. Hakir teng Yesus Kristus. Amin. Doblei unyarap na kabenta keburam jumu. Amin. Aku beri bon pastor nam tak aku kubur ke jompi. Leringi saskor berkhoi. Kamton kamcu ingaban ai kanu ke jing batai. Yo pikelet no yo ke ibu nong keren bakren. Nong keren bakren ru ke jing perkentang. Coordination. Jangan sobat orang kenjat nam tak kijing ai kijong pi kepalang. Jangan bagi pastor kita ki ordin, jangan ordin kum teman besar pastor. Ordin kum pastor. Jika sengoba kalau ke kabu pun panjangi, mengilak ban pendep. Kalau itu kamram, bakapalang kalapa, bubleu kalapa, bakpresti kalapa. Tu bleu dorkat, bakani kepalang. Nang ni seprang. Naduk pastor nong yalam nong sarai paro bagi nang la ban trei ke kam jong play kat ba kisngi kinang ya ingin dipun wai no i sakri jogi na ko por ke jingwai ko shispa sau funyo irwai ko shispa sau funyo mana ke barem shispa sau pusan kapalang tang ko wei hang ne bat haneng, bat bat yap hakaju kinyaseng, krau long ukon, kiriwai kirukoi, krau long ukon, nangiru kayai cuy. Sispa sau punyo, sispa sau pusan, bat hadin ketangan kerpat yai Pastor Reverend B.C. Lengdok, insubaban pelaj ingida kijing kerku, menuai sispa sau punyo, bat sispa sau pusan. Balang tangkawe ang hebat aneng, bat hebat dapat kaju kiyay seng, rawang ukon kiriway. เ
try beli kupa yang neng. Namar ni kerja slok ke kodor ke banglayok ke palang. Lembar kirang ba yang ke presbytery. Tukar kuingnya try kum ke palang. Kemudian ini kerja ke jengi, kari ke jengi baka tebal ke wei. Kum ke palang ini yang akhmat cuma try. Belapan kesan. Kepala menung kisaki yang me akhmat jadi ke percaya. Kedap tadi jinge, kubunjai jadi jinge. Kerkuingnya try kenal, nampak jadi bol baru. Tu awi yang try benda penim jinge Jesus Christ, kejini bang benda bom jukut kejang boleh bukpa. Lembat jadi stop macam bol musim berkui. Ngesaran kat lembat kebalangan halum siap. Kebalangan kari kejangi, kebalangan kepercayaan bar kuai. Nandu mentas di bom jukut. Amen.